Kani kediga Batisi TV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Watla ka jing yaki nakabenta ban penken ria no yaki karmetor ki basyong basa hayo molong kalaya arsnem, nrei hadu menta ka sorkar jela kampat la ban le AA. Henry ki artli ki seng bhalang kata ka New Trap Youth Council bat ka Khasi Students Union kin yai bod dien bet hadu bakanda orlong. Kumban supen kan mau hang ni baka jing yakhi ki pai ba ka jela ban pen kan ria no ya kini ki brio ki basa hayo maulong kadai namar unong nya bon nong bod ya ka bosaw kila sha sho ha gani ka jaka kad hadu ba kala pen ki win ya ka sor shilong kabala ne shiteo kanti bar ka jimi ki pai ba ban tur smot pran hadu ka sorkar ka haban penjari da ka curfew. Jadi bukan ika isu berpencarian nak kibri bersama besar tipu tomato. Kamdai isu barang ba kadang ya tam tak arsna. Dari isu kalau ada orang tak lagi fokus. Hakisnya memang suara kibobuni ki banyak ki badawa kini ki ba ngat lati jang sorkar buat bidang saki di arsna melalui noro. Kibobuni ki samla jang jai penriu kila masa kidan kibala Saujur kidan kibala jaus nam di sini, bat nak kalian juga sengit untuk poru misal masuk kelikti, markap thai di sini ini asnam lainnya orang thai, kapor ba misal kapor berkat, kidan kecing pelibo jumperi besok masak tu cakap, ini kenduk sorkar yang ajeng tho, ba kidai banwa kila tiknu perkendrian kibri besok masak tu cakap, Henry nak kalian sorkar kapor kala tahu ya kata kawai ka komiti tip high level komiti banlum banlang ya ki tip jombaro ku dei berketika motor rimta kelaya jen arsnam ganti ni yi ba na kaliang high level komiti ng pasmi kanu ka pakin ai ka report syaka sorkar Hoi dang chen nanti kalian di kot trong high level committee ang chen kan sasot memang itu ke report sorkar. Pat naliang di seng ni dang yai ap kami nanti yang kata jinglum jinglang jingtip trong kata high level committee bahkan ai ke report ke sorkar bahkan chen ya karai bakadu. Hari ke Shillong tang gawe angit bala da high level committee kan submit kita ke report sorkar angit ke sorkar kan chen ya karai bakadu. Kumbo pai ba kata pusnam la angot bade berkhut no te jaka mar kate jaka kamri ka wara tak jeng khamnya jeng dia ki babun ki dia jaka jeng sha sho sha tiet jeng sha penibor ki pari pedo pusnam baya den te jaka kadondu ko wei kalomba bun jeng sni ki kharoi te jaka ki ba shong basa ngin somla su ban itu ita manu pesong lag di hok tang kita ki nom trei jongka municipal ne di ki wei pat tu Rekom bajo tip berwar ngesngoba, bobon hi ngesngoba, itangin ang shop top, kim day ng treasure ng spa. Tingi kami lunti baga nakaliang ka halal committee kan pankloy ni kam bagan ay nak submit na ka report sarka. Wat pedeng jong ni jelong jaman jong ka ya ko menta pedeng ka jeng dan ka jeng tiang jeng siir pedeng ka ni jeng sapreng ka ni klam. Kalian jong pertai bro koi. Kumjur ni kecela jungi iklan ang Houston dari angit sorkar kamdai leklet yakni isu keba wasakut mentari fokusna tinagaliang sakaseng hot inam syam kuiting jupo dia na kapor jupan snow ba yakni kamdai penslam tingin ang pala ban kran da kumoy pat nomor 4 pat takar report bagan hal kumti kan summit sorkar dengan sesuatu syaitat anda pak sorkar termasuk karena hal kunti kan submit sorkar ke report ngit ba mar ba submit ke hal kunti ke sorkar khaban syem dikilat kunti wan syem dikarat khadu wan pun urlong ja cemut coba bon balang balak mi tinta lagi pun snap ngit du ba karai ba khadu kana blong bijai ya ceng mansa buat kecing syak jadi samla tu jadi mereka bolati buat kumjur itu nak belas kem buat kita belas kot hajar belas pengat kias berper di pol yaki dan penkendrian nak kita motor haduk mentang empat semula ia kabantip ke ikdam ndai komui ha gajing ya denti dengan high level committee
lamba kata municipal jongki kila persang ban kondok kita keserwi kejaga mat wur ni sungthu ba kiba tei hok kinong trei jongka municipal kilong tak dia kam dei prokat tinga ngit bagane kam dei tang po kas sarkar ngit ba wat ke ma di mru khabandon ke jong penta ban play ko ru nang ba ka jeng nut bogun balang kan urlong ma wat kasulong ba ngimla pan tip manu ba jing bet manu ba kudup ya kita ki bom dei kinong trei jong kasulong municipal ban sa ru jaka ti haka klipmat ba kani ka kam kan ya sakma ka ba kam snow I thamula kalong ba lami pat ki wei pat bom dei nang ni jala ki persang lawan muslia ikane ga isu nambar ni I ba ka sarkar kam shong ba kan be kra no ki beri do shong rasa antai yang kan ria yang keladan ga jaka ban pha sa ma soi kana ba ti jaka ka long ka ra ching kluit kon ra ya ka jing kho ching suba bat kala ban beng ba ta jing ki kam snim kan ni ti jaka ting nget ba ka sarkar ng thrai ka tip khama I jing e ndai kumba kalong de ni yang ka seng ni sukun tu ya ka sarkar ba kham tam ni khail ko halawal committee ba kam ni shu ada pan slam ni ka kam nangit ba kan de state marma kloi ka bala pan sumet ya ta ka report sa sarkar aba ai sarkar persasiem ni ka rai khadu ka ai senjam ka dibadle ngam tharai ba ong ba kandang ta ki jing ting ya ka sarkar Punjab namar kani ka motor kam dai ba ha jurisdiction trong ta sarkar Punjab ka dai ya jing pet jing khmi jam sarkar jala ti ngit ba sarkar kan nam snap kan nam penseng kan nam pensya skor iru ya kita jangan puslian sabah pada kam kastong kamram sarkar jala ke e ber menle ada diberi mansebar kan man muslian atharai kalau pen iba sarkar jungi katla pada khmi nanti ba sarkar ka ya da jong nanti mat kani ga jala me khlia kam lagi jala Punjab kum kalong ngasu iba yu le se ko sarkar perkhat bala pli biang ke sakai se kami biang ke kulung kat kani ka kam berniat dan ti jong khal ber komiti wat syurkom ni iba kren ke long kumba ai ke jing yada ki ban long ka songsuk songsan ni jaka rai pedeng ni ke jing khang panya kan tai ngasoman ong ba ka sarkar kam ni khangsa andai ba kamaram kalong dei pet kerja no ki kumba kenram ki wajumi na ka jaka kana mi shu ni skma telala sarkar kan namla pet kerja ngasoman ini ke isu motor ke nongkot rai kana ngi thai na ka wi por swai pat por na kaliang jo ka sen hi kumbang kren nangkom kolomba ni ap ya ke e ta ka halwe komiti ka somit ta ka report sa sarkar patat na ra ban somit ni so thu sha ka ki pat ki senjam ni bende rai kum kren nangkom ba ngat rai ba wei ka na halwe komiti ka somit ka report kal ai kita ka jenglum tip jongka kalau ne kam angit ba sarkar kasasiem ni karai khadu bat kata karai khadu mingit ba kalong ka penhun bat penpriam hun hi da bogun bolang kata kalong bat pen khu te jaka bat kan re sunan ti prim shoma sa te jaka rai ko mui na tu ki dong ya jeng ja denti jong sie ki jeng ya denti jong kan ka hal kuntir ko sokar la thau ni ba ki om ba tidak berkre te jaka te hanu ba jaka ngat rai na namla manga ba bercuba mangit ba kasokar kan saban tep kan cuba hi hanu ba berkre jing sha kala diga jing angnut om desu tang jong ngi khaseng rijia jong ka jep du hi brokawi ban yo iba itu ki bru ki basong bi an ha ka tu jaka bat kumju ru itu ki bru ki batrei ha po jong ka urban affair ni ha po jong municipal kin mi no na ka tu jaka khanang ba ya ka tu jaka an la ban develop bat an la ban phai pat se ki khun jong ka bri no trap nam ta ka banta jong ka yo ka hat bat ki wi jinon kam ti hakisnem ki baladeb ki mensim ki bakodoru ki la khlat nam ta ka tu isu ha arsnem mensuaru ki bobun ki biru ki la mansau ki la syakem tang na kaleng seng kan mau ba da ki sau phautam ki layo ya ban yarap ban pelat ki na jil por ba syakem ti ngilabuddin but ngilayo ki feedback na kapor sa kapor bar government Henry kabasungsi kalong ba hadu mtang patla ban pendep ya kani kam kadau tan rai hi kalong ba kini ki bru kini ki kharmetor ki basong tu ki nang kumno ban pendili ya kam ki le chukut
dak ba aidau dak ne humtai mentang yo sngo ki le chakut ban ong ba kani ka di dispute area ki yakni ya title ka kut ka ban pha bishar ka civil court ki persyang bai ban lit chakut bat ka jing thu ka jong ki hi ka long tang ban dili ka ne kam tang khanang ba ni kum ka jam ruin klet no ki seng wahlang kin klet no ya ne kam let's say ki kwa ban light na kani government ka ba i kum ba ka kham ia ya ne kam ti kini ki daily taktik jong kini bro hanrei wat la kata ngi don ka jengit ke bas khemba leng ba ka jengit rilang jong ka high level committee ka bala khli do deputy CM jengit rilang ke jong u ba hamlet do ling badi u minister in charge ki usim lim u ba play ya ka benta ka ba kong san ba tu nomor ki don ki jaka ki ba ha po usim lim bat kum ju ru ka jing ajumut jong ka diskonsil ya ka ya usim lim ngasngau ba ngin la ban pendep no ya kani ka jing thmu ban pen kriya no ya kini ki bru shawai ti sakawai pat nga chkwa ban ong ba ni kentu ya kini komiti ki per katu ka sub komiti jong ba hamlet ban pha no ya ka recommendation ya ka report ke jong ki kentu ya ka high level komiti bukan place no ya ka recommendation jong ka syaka state government nomor kumbang itip habakut hi ka ban rai kumnu enle ka di state government kini ki committee le si ki shu ajumut kini ki committee kin shu recommend hari ka ban rai hi di state government but ngi kwa banu i ba hadin ba kini ki committee ki place ki report ki jong ki ngi kwa banu i ba ka government kanom don kam shu ban dili kam don kam shu ban penslem ne kam hari kan yet be khmat ban reallocate la ne ban pen karya ya kini ki ban pen karya tang ya gitu ki nong trei jong ka municipal hari ya gitu ki basa bi an pat umdei benong ba ai jakaya ki kumno kin ai jakaya ki bata bian ka bom yahap kata ka benong ba ka sarkar ka ban kit khli ban ai jakaya ki basa bian ka jing reallocate ane ka jing ai ka jakaya ka de betang ki nong trei jong ka municipal bat kumba kalong anda ka ni ka teners anda ka kam ka jong ki ka lakut ki mi ka kalong ya baro ki nong trei sarkar ba ki yo quarter anda ka lakut ka tem ki bi tingi kwa banu iba ka ni ka ju prosedur lani kani ka ju ka u lakam un hap langi ya baro pila dang ipek kum ki kot isla ki ba nakalian jungi ngi yo leng bagi arti ai ngi yo leng ba ka habangi kendu ya khamtam us emlim ki we ki don artli ki plot ngi ba ki hap apo jong ka government leng ba ka tu ka agreement ba ki ate ngalaklet usnem re ki don pat ki katu kan ki jaka ki ba dang hap us emlim bat ka basungsi ki don pat ki jakaru ki ba us imlim ula da ayo no si se gitu ki gurudwara ketu ke temple ketu ke school ki don ki jaka ki ba usnem arjar arpho nga i ba us im arjar si pho ba us imlim ula da ayo no si ya gitu ki jaka ban te yang mani te hajing sha us im to ko por ula withdraw itu ki kot kisla ki file bang sakut anda ki file bang sakut ka kut ka ong ba ya kani kam di ban bisar biang us imlim renadu tu ko por la da post na menta ngi ba us imlim klem la shu ban bisar tu kam ti na ngi kwa ban i ba na kaliang jong imru udi ban pendep no barwat ban revisit la ne ban bisar biang ya ka jing thau la ne ya ka jing snai tu yung mani ka himam libru kala sim ba ka di jing bakala na ka daw ka sa cancel haba ka ai hadin kita ka cancel but hadin ta ka kut ko ong ba wat nom pat cancel ka bom pat la ban bisar ti wat ka hima melim ru ka jing yu i jonga kala pedeng ba ka don ka jing bakala ti bron kam ta ka long tam penbet ya ka ai ya ka le se jing bisar bat rai biang ba la pan kerja bat ha ju por pat ngi kwa ban i ba kat ba kadang bisar ka di ban ong ni bro bakin sange in ban ti tu jing ting tu ha tu ka jaka kumbang ong hi kai kini ki ditang ki dele taktik kimna de ita ki real case ki badon ya ka promises lani ki badon ki dong rem jong case kumbang itip ba partly jong tu jaka artli ki plot kumbang ong ka kumbang itip kat kum ka agreement ba ki ya kaliang ha pading us emlim bat ka shalom municipal board tu ka port ki ya kaliang ya ka yo molong bat ka tu ta ka tu ngila abad ong bakan de ka revenue lan nani ka jaka jong sarkar partly jong kitu ki jaka le se kin de jong us emlim ti khendiat kini tengku buat ketu ke NOC hari habukut hi kini gibru gemde gi try jong tu khando kini tang kinong songwai haka jaka sarkar la ni kinong songwai haka jaka jong semlim kam kanom la benlong ba kan de khando jong ki kam sham ladan kanu ka sildit la ni ka jing tho ka bong baladi ki
kini ki biru hadu mta ki dang kakum ga jingtip ujonga ki dang ya siu hajanasa haus emelim ti ki wan kum ki dong songwai ba kin phet kum ki nong songwai tingam i henry kum bang ong ba ki di ki biru ki wala salak ki di ki biru ki ba skwa tang ban delay ka kam da ka ba ra sani tai sa ra sani tai tang ban delay ka kam bat ki sung thu sai ba kat nang slem ma ki nang maki kinang yo bor kat nang slem kinang la ban te ye ki jing te kum ki ying bat ki bat ki kme lenti ba le se ngin klet bat ha kata jing klet kin le se kin yo biang ya ka ban shong ban sa tu ja ka phi ka bolingin sim ki la pan pau pelin ja ta le ka ki komiti ki ba pher ki ba wan ka sarkar Punjab ka wan ka sarkar Punjab ka ai pisa ti bolingin siamut mangi ki la pan pau pelin de baka sarkar Punjab ka intervene ya ka kam yeng kam sem jong ka jalam khlia ka ni ka belong ka ke busungsi ka belong highly unprecedented ka bom ngimla ban pedia ngampat ju snow baka sarkar me khlia kan le tu kelar ya kanu ka benta jong ka sarkar Punjab ti kan ni ka jing interferes jong ka sarkar Punjab bat jong ki nongalam jong ka jeb ben rusik ki badan haki department ki bopher haki commission ki bopher kala pen sukino ya kam ti kani kalong ka ki bom la pedeng bat ngi maham ba kum kini kim di ban jian khmat or lada ka wei ka sarkar kali tu kala da ka wei ka sarkar kala long ka ba insol la ni kalong ka bom itu shu ya khatu ka sarkar ka badan hang tu ka di kamram jong ka municipal kumnu en pen karya ikinong tri jong ka ya kini kinong tri ka siu tulop ka sarkar me khlia bali ka sarkar Punjab wan tu kelar kini ki poiwer ki shong thap lan ki shong bi an ha ka jaka jong simlim ka shong hau trai jong simlim ban be aki la ne ban pen shong aki kam ni ka kamram jong ka government jong Punjab ban wan tu kelar kan kam adu mata pi nagle kaseng kan le kum no naka liang jong kaseng haswa kalau dah jing syang idang ya kendu ya ki kumbangi ong ya ka high level committee ba ki nong kit kam jong sub committee pot kum ju ru ya ki bru jong ka council ba emlim haswa jong kan kalau dah ting yu i ba menta kala ka situation kala kham improve hot ki don ka tu ka ni ki area ki ba ni dang hap perkhat kum no bante la kam kan jungpur state jong ka khlam covid ti henry hai kini kisingin sa persyang ban ya kendu biang ya kini ki beruk ba depek sarkar bat kumju rus emlim henry kumba pitip hi kalong ba ka first issue la ne ka issue ka ba khmat ha ini por kan lada ka di sarkar ne ka diskonsil ne wat angi ka sengru kan di hi ka kot ka khia jong ka jep ru jong i bat ka priority ya matahi kan di ka covid but ha ka ju por ngimla pat ban len bangi hab ban sim khiai kan kam bat ngi sungu ya u batisi ku bo jong phi wala long kum u jingpen kan mau yang ngi kum ka seng wa ngi kum ka jep ru hi borok ko ba kan ni ka kam ngi hab ban sim ba ka di ka kam yap kam im jong ka ri ba ka jep ru ngi hab ban sim jing khli ba ngi hab ban pendep ya kan kam la mar ka la di ka jing ang nut jong ka jep ru ku ba la da ki life ho snem tam ka kan ni jing thmu pen karya la ne ba pen khuj ban warak biang ya khut ke subah ne po them motor kadu pitan ko jikerman lo ka sarkar kan la wen ni don ke jingkermen ba kumbangi ong ba la da ka don ke jing trilang jong baro nadu ka sarkar nadu ki bru ke badi page ya ka urban affair ka diskonsil us imlim ki snong ki thaubat mangi ki seng bhalang ayo i ba la da ka don ke jing ya telilang ka don ke jing trilang ka don ke jing ya tenrong lem ya kata kalengkor ngayo i ba kadi ka kam kadi ki ba ngila ban le bat ngila ban pendep kum ka jam ruhi brokoi